Jisu, ngi aiti ha me ïa baroh kiba pang ba shitom ha ka met bad ha ka mynsiem, kiba kwah ïa ka jingpynkoit ka jong me. Me la wan ban spaiñ ïa ki dohnud kiba lwet, ban pyntngen ïa kito kiba sngewsih, ban ai ha kito kiba ïam ka pansngiat ha ka jaka u dupei, ka umphniang ka jingkmen ha ki jaka ki ummat. Balei ko mynsiem jong nga phi khuslai? Balei phi leh sngewsih ko mynsiem jong nga? Balei phi pynkhuslai ïa nga? To kyrmen ha U Trai, U Nongpynim bad U Blei jong nga. Wat khuslai bad wat sngewdiaw, to ngeit ha U Blei.